Kubor ka Batisi TV. Lawan ra siya pi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi, nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ki nong kap shnyo ki badon hapo ka lama jong ka Milim Upper Shillong Salon and Parlour Association menta ka sngi ka arpu lai trik ubna ya yong arjar arpuway kila penlong ya ka jingilang ka bakirki hadin baka sorkar jella kala patha man pha khang khardep shwa shipor yi ki dukan kap shnyo nado ka arpu hundre trik jong uni ubna ya yong arjar arpuway bat ka ban pteng hado ka artrik ubna jemmang arjar arpuway nagadaw ka jingwan len shop jong ka khlam jingpang covid khat khandai hagni ka jella mi Galia, hagani ka sin ka baar. Habaya keren bat ka Batisi TV u Presiden Jong ka seng uba banting shan karbot na ulaong ba ka seng ka penpaw ya ka jing sngokhya ka ba kraw hado kata-kata halor gani ka hukum bala penmi leng ba ka office jong ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ka bale se kan kta bha yi gid khot jong ka seng ki baju im kamai jakpo nagani ka kamban psa yala ka yeng ka sem. Ni la ya lenti usnam bala dem arja pho yang ini jengku ini kejengwan juga ni ka kelam covid khandai hak bakalawan ke jeng khangdam ke saw san banai kala kta sibun ya ka jeng mi ke jongi jengyo jengkot ni khamtam makani kalong ka jeng trai ka bangi kersian ya ka hieng kersam mi khun ti jongi bat i jeng don kam ki bubun tang na ni bat kam te bat house nam mulai lalai nila don yang jing nong ka kram ha haba ka jing khangdam galawan namar hadien bapli ni hab ban siu ki bai dukan ni hab ban siu ki bai nong trai tiga jingmi kamdan bat kalolong ka jing kra ba kraw bat bakani hi kalong bakani kam ka ni em bat ni kamai bat kamlong ka masuk ini bangin trai pat ki bai ki kam bat nim don su hero ki bai ki lat ni jingmi kabangi nila banyo te halor jingni baro ni haban ko barlut ban penmi di baywai penmi di baynong trai penmi di baytiar te kala long ka jing tu ka khram ha di sisi sien menta ni layo ibiang ya ka notification na ka state government ha ka ba nadu menta ka sngi kila ha ban hangno yaki jing iki ni jing trekam di ni kamtam no do monitor do lai trek tingi dap de jing song khia ka khram ba la de ngi hang yang ni yaki jing trekam di dukan ni kan wan biang ka jing ka khram ba kumno ngin la ba peni pat yaki bai dukan ki bai lai ki bai nong trai te ni kom ka seng lai penong ni ka meeting ka ba ki ni kwa man to snow saka state government ba kumno bakan snow khia lam ni ba kumno kan perkhat lam ni kum ki briu ki em ka mai jak po na ni kam ba nyen buru ke jing kapat ba kan alam ki kilat ke nanti ba kumno ban yata nani ban yarap ban pelat ni gini ki jing jing ke mengi lama harus nam mo len ju harus nam kau aku bai ro te namang ni cep la dangi la hang ya kedukan hi kan jing ka kraw kan wan ini bangin hap ban penbiang ki jing kam baro ni la lat ke bai dukan ni hap siu ki bai lat ni hap siu ban jing don kam bun te ni kha ban pen smau ya sarkar ba ngai balik si umdai tangda ka basu khang no ikidukan kanong kala jinyada ya nomi nakani kham ti ni snongu ikijing trai sitam jo sarkar ni ru ikwa banya trai langren khat pa sarkar hagaban yada ya kani ke sapriang state yung ni phna jipang ba ni yo iru pa sarkar kale iki ke babahai na ka benta ke jing em jungi kum ki nongso snong jong ka jela mi khala ya ni songu sibun ya ai ga ba sarkar kala syong pakhat kren heda ga wai pat ni pen iru na kaliang ni iki jing ka bangin ki bangila ma pat nyen nang yai ma lada ka sarkar su bu be ya ka ni ka jing tong na ni yang ni ka hukum bangin yen khang ya gi dukan ni jing trekam ni
Ini pun sengau sarkar hukum no sarkar kan perkhat ini. Maka wei kecing keli lek si pengalaman bu kalau hatum dan dikiwai pat mo kirukom bangin bakak sarkar kan petrikam Selain dah hang ye ki dukan ki ni nyok bai petrikam bangin nyok pan biang ye dah barak jindon kam. Dan semua dikiwai nanti. Pat lek si lah ni. Lari ni ham pan khang bai ro kalau kecing keli kalau hatu nak liang ke government ki jing pun krek ki jong kapat banyarap ini ki jing dunong ki jong ni lingba yung senam nomor men sem senam ngim sem yo jing rap ro nak liang ki sarkar ki jing dunong borok ke bangil dunong ni lah dunong bai te ngim kwa pakan ikan dia supat menta hang yu senam rengi kerpat baka sarkar kan thau ri ki tilak kelenti pengo banyarap ya ka jing ke jong ni ki batre ye kan kam khap senyu laga long hang ni hapo por silong long ru hasilong long ru hak ri khasi jentia ri boy pat hak stit ka bubaro kawai ni kan pat baka sarkar kan jok sngau lam bi jing e jungi bangiru ni trelang baka sarkar kumno benginya kon yung nyang jingpang da ka bangi lesi ngin pen kre ye rukom trikam ki bebit ki bebiang ki banyada nak keni kecing dengan ni long kawai kecing tersengau bejuni nak liang jungi kum ka seng jeng kinum haps new kemudian operasi salon and parlor association ni kum ka seng ni berbena ni thua ni ai ka message ka government bahkan perkhalam yang ni nomor kam dei bahkan syubut ikendon ba khangno gidukan swashipor kam dei ka basuk ini ni em ni kami baren jadi kami ibarat ni tray ini ni pendap akhir ngasam jadi khori kiti kejonge ha aku dikopor kedukan ru kidi bangi shuai gieng bangi shaur bangi shuai te gumma kalong ha unisam ja arfau ubang le ino shadian ubang le terengkat bat sarkar ubang le terengkat sarkar la bodli ki banai ki bangila association ki disam junge ki khamla yo kino kila jingrap nakaleng ke government te ek baja ki bai dukan ru ki tra ju ki dukan ru ki khamap ini tang shibnai ru ki tra ye ru ki khamap ini ting nila ye kan ru jing ahru kata te ku makalong ha uni usang ar phoro ubangila do bat ku makalong ki khamna yo ban clear shu banta nila do bai te ka jisha nge terengkat bat ka sarkar ha uni usang ar pho nilai terengkat bat ka sarkar te ku makalong mentaru kala jabyang yang ni kumde ha kan ni ka jingja kan ni ka jikta kambe tang yang ni hari ini kejingja, jumani kekhlam, kalau kita ikari berpertai, mat ikari kejungi ru benta, kawan ni terengkat ke sarkar, tamana kalian ke sarkar, kalian tahu kalat, kalian tahu kelentin nak kamta jungi, mat ai kejira ini, mat penyerap dan ini kum keseng, kam dek masuk ini bangin syukhang kerukan, in syui iki, kam kijam jungi, nimdan ni kebiki kam bar bangin tray, ya tray ini ke kam, dan kabangia tray sitam hi laladi hi, kawan jisya kum ke sarkar kum ke government, kalian berpikmat ikaseng jungi ru. Hagu kalian nomor ba ni khamla apthan bangin yawala ban kumno bangin yo ban yo kam sarkar re ni la ki jungi ma haga jisha kum ka sarkar karbin pikmar kum ni kum ki seng ki jungi bang ngila register ba itho ga government pikmat lam yungi bangin ni yo ban kan ti ki kam ki jam jungi bangin ai kam lam khantama SQV ki para sama tega jisha ni berbena ni pentep ni ai ka message ke government bahkan pikmat lam yungi kan thau kilan kan thau binti ngi kumno wing yo ban pli ki dukan ki jungi ban kumno ngi on peniar ki kam jungi man angai ba nginang ngiet ba nginang khamslam ngin sio ban pli ki dukan kum makalong tangi isha uni covid kali ki jupang kan ki ustan hagari ki jela ka jungi tena kaliang jungi ni suthu ba ki kam jungi kalong bet mardo mo ni ong mardo ni tengkho bet ki customer video de hoy ki sarkar ba pe yangi kai i ba kam jungi kalong kumta te re ni pat ni kerpat sarkar bahkan thaulan kan thaulan tingi bahkan ai kajing kan ai kajing rap bahatam nak bata jungi mangin yo ban peniar i kam jungi kan tang ini hinga shu kerpat i ke sarkar ba kan pe khmat lam mengi kan yarap lam mengi bahkan di message kan lich ga sarkar ru support te tang ini kublish buat te kan ka jialang ka beli oban penlong ha ka jandet ka banta tinggal rai da gawe ka jimut kom kaseng ban pha siapa sarkar bahkan yo ban pai khmat lam ban pai khmat lam ini kum kaseng ha ka ban yo ikela juga jingarap kum no bangila pat ban beteng ye kikam ke jingi
di nyanyi ba nak yang bersorka kan yo ban perkat lem ai ka bidi bat ni kum ki batrai ya kan di cakam bat umtang apa yang tinggi keberan hak di kaseng apa jung ni par slo bat kum juro ya ki we pat ki baron hak di kanong ba shlong ki bar ko ni scam ba kakam ka bang mitrai ka bang mitrai kalau kerjaan ini di hadian bagi sorkar kalau penpana bangin ba kan kangno tinggal siam jike Shusho ki khot jong ni ka kunhon gila pen paru i ka jing sngokya bakani ka hukum bala pen mi de ka sarkar kan kta bhaya ka kamai ka ji ka jongki na baki habban seuro wat ya ka bai wai dukan na lor ba kamshim la don satya pat ka jing map e ka bai wai dukan wat la ki habban khang khardeb yala ki dukan kumbala jia haus nam 8000 arpho haba ka sarkar kala penjari da ka jing khang khardeb haga jilla bat kari india hi baro ka wei Shusho ne kalyang jong kaseng kala karparu i ka sarkar jela bakan perkhat lem yakani ka jing e ka jongki da ka bapen kelano yakani ka hukum bat ban thau de ki wei pat ki lat kilenti ki bala ban weng yakani ka jing e ka jongki ka jing don jong ni ka seng jungi kolong hi ban tre ki kam ba ban yarap an kentiu lem ki para sama jungi serang an thai ki bom don kam don jam ban pun suluri ki ba ki nya tre yakani ka kam ka bangi ni tre ba kani ro kolong ka kam ka ba ai jing im ban ai man siam ki kam tam ha ga bun ki khana samla jumi ki ba em kham jam ke shu em ha ga bam ha di ba shu em ha ga jing em ga ba ka ba snio te kom ga shi bana ga jim shur ga seng tengi la pun long ro ya ka program ha ga ban late ban ai jing ya rap ki kun suat hang te ha po ka orphan age ha po mo plan house name December jong asal kat kandai, ting ladek ni program rengkaru bangi ai ke jing sikri jong ke jing penkap senyu lan ni ke jing habri wiki kum kata kadak jing amen siam bat pensuluri ki ro bat dak bangi terwaro ban ai gini ki konsuat ki jing hikai lan ni ke training jing pentibet ke bagi ki dong kam ban pensuluri ki bahadian habut ken yoi ba amtang kakam sarkar ke bagi ki habon wat hanrei ublai wai ka sap iki hakap kum kini ru ki kam kila mantrai monong ka jing em long ka jing kamai nam ka jing em ki bat ka yeng ka sem ka jong ki te ni chu pun long ro ya kini ki ba am ki cleaning drive ki mun khoi te hadin hau ni sam ar sa pho ni la lai ro ban pun long ya ka jing pun khoi ya ka tai ka wa tungar ha ka ba ki nong le chong kai pungat ju le chong kai ringkat ka jing di ya bam hanrei ha ka jing bom yo i jingai bat jongki ki le penjobo ya ka tu bajaka ki penjobo tu parking ki penjobo ya ka tu gawa ka patu chimo phlang ka bolong hi pat ko bangi ba mi di nadu por sulong sedu sesulong ya bam tingi kom keseng ya tristem ban pun khoi bat nyai let hi man ka por ban pun khoi namar bangi kwa ba ke ai ka bo pha kan don ha ni kari ba ka jala ka jumi bagi bubun ro ki khun sama ke ni e kana kumnu ni nin yang hala ki jong ki jat kumnu ni em ye ki jing em ga ba nang ba ka jat bun riu go jongi hi kanong ka jat bun riu ba ki wai pat ki jat bun riu ken burom ken respect ini te ni ini sibun ki jing ki jing ya le ke bangi la ken du kum ga jat bun riu kum tam ki khun sama ke jongi ha ka ba ki nong wai ki nong ar kem burom kem respect shu yang ni yo le si ka jing em jungi kam long shu ka nuksa ka ba internet skiwei nangi kum ka seng yeng ban amen siam daka de ki kam ki bha ki jungi bat de ki chimpun shlor ki jungi ye ki khun samma jungi kum no ba ki nong pri ki bayang hala ki jong ki jat ka long hapo juga ni ka asisian jungi nila dan khat wei teli ki dukan te ki dang don ro saki wei pat ki samla ki badan ye ki dukan ki ba nira pun kre ki barang kwa banya dan bentalang bat ni hang seng ni kwa hi bangin nang penya su ya ka ni kum ka seng ban khat ban wer ki para samla ki batrai ni kam ka bangi ni trai baknya snok ti ni dan bentalang bat ni dan ni trai lang ban ya kentiu lang ya ni kam ka panang kiau sepang ini kum kamalim operasi ni pen kre ru ga we ga jika bangi ai training ni ki khna akilong ke thei chin rang ru ni da pen kre batang bat kadon bat ngit ba kilo ki ba kwa ban
sawan hapo jika tering hapo numer ki sashim ki number phone mobile phone ang teri ki phone ki don bangi kum kaseng kamne bangi shu trekam ban shu kamai kamne rei ki don kila na kam ta ki para samna jungi ken the shinrang kila ban training hapo numer opor shlo tingi khot subharu yaki bani khot subharu yaki ba kenwan nomor bangi isnai bangi perkhat ba ni kum kaseng jungi kamne bangi tre taban biang man bet naladihi rei khot subhai ki para samna ken the shinrang ru ba kila banuan hapo numer opor shlo kin saya kedua presiden secretary ki saya form kila ban sa pendapat ki sarung begin sayo ban ai training ban kalong juga por kum kala ban ai kam ki parahna asamla ki bomdon kam don jam ki sibamta ki ba mo ki bomdon ki kam jam ki baya sing shrom bo pelut kai ka por ki haga ji bomdon ke jimantoi nam ta ki tingi kum kaseng ikot subhai ki prasama kan tisrang bagila ban sawan hapo numer kadon ketika bangi ai training nam ta ki to kulish